Schubor nakaslem jong unongsan hima. Haka step singi ublay gidor kidar jong katunum pelun lene ga dom ga bala khalem jong ga yeng dorbar tauan ga badan hapadeng ga jingishna hamau diang kila sapriang keleng la antat bagane ga tunum pelun ga la khalem hadien ga shiteng senya jong ga singi ublay nrai hagane ga jingja umshim ladan satya kino ga bamensaw Habai ekran badu executive engineer katanat PWD buildings uba ransom sutunga layathu bala thumu pendap ya gane ga yeng dorbar tauan hapo ubnai nailar arjar arpuar Ulai thuru bagajing syakta kalong bet tek tangga jaka badan ke assembly hall lani ke yeng dorbar tauan katba ki wei pat ki benta jong ke yeng ki klem syakta setia uba ransom mula batairu bay ke saindur jong ke yeng ladap ben pej benya daga IIT Roorkee bat hadin kata layo jingbet sana kemuda katkum ke jing skau thu shimat uba ransom mulong bagajing klem jong ketenum kala bandai namar ke jing kya palat jongka bat ki paya ki bere ban kit yaka ki klem la shu ban shan ulong ru bagan simpor kumba arte yo ban penkhut yaki lingkhot lingkai na gani ke jing klem Hakabide bagajing klem jong ka dom menin kamit de kwa ban supatai kedet kansat ban shwa ban batai kadit ngakwa man suong bamo kani kadi ke ba sosi ha kabajia hakajing siya namar balay ba ngila expect pan pendep ya kani kajing sna hau panay August na dong sedong den rei kajia na kumne te habagajia kumne te nakaliang jonga kani kapor ng skwa ban batay pi hakajing siya kabasna kani ka building la sna katkum ka design kabale ada ki designer ki jongi But kani ka firm ka balai ro kani ka design associate na Delhi te but habala design ya kani la airo ban bet ya ka design ke jongki daga IIT Roorkee te abaka pha ya kani ka design te ngiru ngila pha semuda but la pha semuda kemuda kelas study but namar bala vet ya kani ka drawing ka design daga IIT Roorkee te kemuda ka ai ka approval Tingi nakaliang jongiro kum ke executing agency. Tingiru ngi ya bet ban ngi bentri bet kum ke design. Te hendrai kani ke design pade habanga evaluate lalade. Mo namanga de civil engineer. Te habang evaluate lalade. Let's say kala banlong ba kani ka jingkhia jong kani ka structure ka dome. Let's say kala khia adu kata-kata. But kini ki bade ban kit ya kani structure kimla shu ban kit. Namar ke jingkhia jong kani ka structure jong ka dome kala long pemen nyoko tan ai te nakaliang jonga kani ka por dong in ya pej ke bala ban le nakabenta kani ke jingjia bat nakermen schem hi ba ngin weng shwa ya kini ki debres mo kini ki tum kitam ki bala hap ke hapo artayo ngin pendep ban weng ya kani te kata kade ka banga kwa ban ong hi bat hakaju ka poru ngin initiate mo kumno ban le hakando kedur bangin le pande habakani ka structure ka la hab ke kumnongin le kat kum kijing sotu jonga kat kum kijing perkhat ke jongi mo nagaleng ke jongi mene kami kren balai kani ke jia tanga susotu tang kawai hi imat kani kala pande kini ki expert ke jongi te ngi pate namar ba ngong pi mene ngimla bani lai na tu design ke jongki isu ya bet kat kum bala ai maki te kata kade kijing snow ke jonga nagaleng ke jonga nakaliang ka jonga pati kani ka por la dapi ongro hakabide bat kani ka mo kumno meno ban pen clear ya kini ki tum kitam ki devris mo kini ki bahap ndrei jing sanga kwa mani thu ipi ba pi unu kontraktor dang sna menta de habu dang sna menta ngidon haka contract agreement ke jongi kani ki security deposit te ya kini ki jinglut jing sepro se mo uni kontraktor hi uhaban ban lut ban ba nakaliang ke jongu nomor ngidon haka contract agreement kani security deposit te kata kadi ke bang kwa ban ong pi but tang kawe ke bang kwa ro ban ong pi la da pi pe yang ni ke jingjia ijia bai tang hai tu i main mandap itu assembly hall te nomor ya kani ke building pada la design ki lai benta kawe ke benta kadi ka left wing central wing but ke right wing te menta mdan kanu ke jing thot ha ki we pada ki part jong building dei tang itu hi main mandap lani assembly hall te kata kadeka bang kwa men ong pi ha step de ngin mentang ngin ya concern bat kini ki designer ki jongi nakaliang jong ka department nakaliang jong ka department ngin sakhot mo ka meeting ka review meeting la shay ka sngi ngin sakhot ka review meeting
bat ngin khot ru ya kiniki berdesign ya kenika structure ngin study ru hakanu ko dur ka fail kini bat lada shna da ko thamai ngin hap ru ban perkhat ha kata ka dur bakane ka design ka thamai kan long ka babit babiang nanong sedang kat kum nomor ngila te ya kenika dome portion ngila le na du upnai February la le du upnai February ya kenika dome kaptam ki structure ki de ban kit ya kenika dome te nomor balai ba normally hi haka design ke jongi haka specification ke jongi pi kini building material kila ban yo ya ke strength ke jongi maximum 28 days te ni nak liang jongi piludi ngila page note ngila check note na dong sedong nomor ya kani ngile hau February te by March kala apoi kani ka por mo kani ka bang 28 days of curing 28 days of strength kata kani ka bang ngila check nak liang ke jongi kadon ni mo STO jonga don ni GE jonga te nak liang jongi ngila page note dong sedong te nrei long kani pat de ke jia na kumne menin kesengi la jia kumne nak liang jongi ngila sudon hi ka jing ya keren bat ni soho la se kani kala bande na ka design tang ha ka simen ro kamde namar bangi ngidon pi nak liang jongi ke piludir ngidon nak liang jong ka company ngidon i man ka por ki engineer ngi check ya kini ki design ki jongi ngi check ya kini ki quality ngidon nak jong quality control ka bangi ngidon holu telong ha ka bide bat kani ka kajing baong mapi mentan hak bide ini ki jing donak simen kani katai katakan namla ban long lada donak simen kani ka left wing ro kala ban kata kani ka right wing ro kala ban kata kani ka central wing ro kala ban kata andrei lada pipet menta kini baro kini hang ni baro kini ki wing kini be andrei ka ba don hi ka jing donak ka dei tang ha kani ka dome ka ba ki design namar kani ka dei ka la long no special structure te ko boong mane ba ya kani ka structure ba design daki structural engineer jong kani ka firm bat hadin bagi la design ro la bed ro dak IIT Roorkee la bed ro dak IIT Roorkee te hadin la bed dak IIT Roorkee ki pha sangi bat ngi pha ro semudah bangin yo ya kanika approval jong ka building permission to te ngi pate hadin bala yo ikani ka design nagi structural engineer jong ka firm ngile kum do ngi ya baik ngi pentrei baik kat kum kani ka design ke jongki kat kum kani ka design ke jongki te kum mga syong mane long kat kum ka assessment ke jong personal assessment namar balik sisin bala design sisin bala bet dak IIT Roorkee tingi ngi mla syute ban yu namang habut baik kat kum ka design te long nakaliang ke jong pate kani ka por mene la jia kum ni ngi syong tingi songo ba lese mo kala bandai nakani ka design te wat la kataru ngindang wat benia akini kiski ngindang wat ni akini kiski balai kini kejia nakaliang ka jongi department akabide ba kani ka beneng hagajing sya kamdan ro em kijing kata te long namar balai ba kumbalaong mane ba ngingi ya bet kat kum ka specifications te long kabeneng kamdan ro em kijing kata te nakaliang jonga kani ka por namar balai ba bandong bandon kijing kata wide bangaliang kabeneng lani ban pensted kumta kamdan namar ba ngimla hiru ban pensted than namar kadeka yeng ka ba ngiha ban trei hakata ka rukam ban ya jat kum ka specifications ya kani kila ale be shwaban khot ya katendar kamut namar balai shwaban khot ya katendar lani shwaban alot ya ka kam kamut kila ha ban yo ya ka complete design nadu architectural hadu structural kila hab yo ka complete design shwaban khot kala don shwa ke kala ka kani ka ban ong ban redesign ya kani ka dom kala don shwaban khot kumba ong mane mo ban pressure ban pendep kloi lai ka don palat ngani suiti ka don palat namar balai jingsha kat kum ka original completion time jongi ka dei be how December 2021 henry one no covid ni extend no dai te wat la kataru hapdeng jong covid ru ngi persanghi ban yetre te long kala extend no kumba shipho banai namar ya kani ka building menta jingsha ngi expect ban pendap ha ubnai August te khnang ba ha ka autumn session lani ha ka winter session ki yo ban syong no te
em long ban sutrai wut ndai long ban sutrai wut ndai ban suong ban sutrai tang mandep rukam kam dei kata ti habangi ong ban trai wut kamut ngi hab ya ilang bat ka specification ndai ban don ba pressure hero kadang pressure ndai kini ki special UV buildings kani ki special buildings ngimla ban su nakaliang chongi ki engineer namar kade ki impact fi kapan ngat ha structure talong nakaliang chongi ngong ipi menne ba la shai kasngi ini don kani ki joint meeting mo nakaliang chong department jong nakaliang chong ka mekalia legislative assembly secretariat ngin don ke joint meeting ngin review ngin evaluate but kumjo ro yakini ki architect ki jongi ki structure engineer ki jongi ngin don ke joint meeting but ngin review ko bitik ini ki benta ki bakta kino ki bakta tingin sa review but ngin sa evaluate openai August ngam haraisu bangin lah pendap practically kamla suan pendap namar nang ne ngatrai nadu menta ngatrai ngin sa delay na kumno sa prabanai lani kendai banai kunta namar batang ban clear ya kanika jabok jaban ru belahap kani ngatrai kan simpor ke apa yo ya mentang ada tei thmai ni ka dom atau kan pulut ni company ka bayo ni ka kam ne kan hap pulut yang da ka sarkar ti hakabide bakani ka benta lamar ba hak contract agreement ki jong yin dai ngidon kani ka security deposit mo jong ka bade kontraktor te man ka por bang siupil di uru ngi di dok ngi di dok ya kani lamar ba ladadan kono ka failure mo na hakabide ba ka construction ladon kono ka failure ba ka construction ngila ban realize na kani ka deduction ki jongi kum ka security deposit mo ni ongkop retention yo kamu kanum dan so kanum ka cost escalation ha